Mynta ngin ïa peit kumno ngin ïa peit ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem. Kumba sa long ha Mexico, Canada bad USA. Te ngin ïa peit ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem kaba kham suk ha ki TV channel lyngba ka Jri Entertainment. Te don ki paralok kiba la tip ban wad ïa ki channel jong kane ka Jri Entertainment. Te don ruh ki bym pat tip ban wad ïa ki channel jong kane ka Jri ban ïoh peit ïa kane ka World Cup mynta u snem. Te kaba kham suk ngan hikai ma nga ïa phi mynta. Na Tata Play phi lah ban wad lyngba ka United Sport One, na ka number 495, United Sport One HD na ka number 494, katba United Sport 2 phi lah ban wad lyngba ka number 493, United Sport 2 HD 492. Katba na Dish TV phi lah ban wad lyngba kine, United Sport One phi lah ban wad lyngba ka number 632, United Sport One HD 631, United Sport 2 634, United Sport 2 HD 633. Phi lah ban wad lyngba kine ki number. Katba na Airtel Digital TV, United Sport One 301, United Sport One HD 302, United Sport 2 303, United Sport 2 HD 304. Phi lah ban wad lyngba kine ki number ba phin ïoh peit ïa ka jingïalehkai World Cup. Katba na Kerala Vision Digital TV, United Sport One 769, United Sport One HD 862, United Sport 2 770, United Sport 2 HD 864. Katba na Sun Direct, United Sport One 506, United Sport One HD 507, United Sport 2 508, United Sport 2 HD 509. Katba na Assistant Digital TV, United Sport One 306, United Sport One HD 812, United Sport 2 305, United Sport 2 HD 815. Phi lah ban wad lyngba kine ki number ba nga la dep batai, ba la dep pyni ruh. Phi lah ban wad lyngba kine ba phin ïoh ban peit ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem. Te ha ka mobile pat, ha ki mobile phone jong phi, phi lah ban peit live da kaba phi download ïa u app G5, da kaba phi thoh GEE5. Te la mih G, download ïa une u app, phi hap ban siew haduh 793 tyngka ba phin ïoh peit ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem. Te dang don ruh sa kawei ka chance ba phin ïoh peit free ïa ka jingïalehkai World Cup. Kita ki dei lyngba website, lyngba ka Hello Sport. Te phi lah ban join lyngba ka TV Android hangne bad ka mobile phone jong phi. Hynrei ha kane ka Hello Sport kam ai ïa ka ktien Hindi lane ka ktien English. Da phi sngewtynnat ban sngew ïa ka khubor kane ka channel, sngewbha share sha ki paralok jong phi, khnang ba kin ïa tip lang kumno ban ïoh peit ïa ka jingïalehkai World Cup mynta u snem. Te nga kyrpad ïa phi lada phi pat sngewthuh bha ïa kane ka khana jong nga, sa ai ki comment jong phi, nga sa pynshai ïa phi ha kawei pat ka video. Khublei shibun.